ban ka jing sio pihak ban sutu balai kami kanika jing pentrekam ya ka building bylaws da HDC kadai house nam arja khatsan da kemau ka jing ki mudah kuma pi tip ka jing ki mudah house nam arja khatsan bala alam da presiden jo ka BPP pemerintah ka ba hatu kapor kadai ka sarkar jong Dr. Mukul kum CM ngiru ngiladon menta baniki ba kamdei kemudah ke ban implement ni ke building bylaws hapo sor bat kapsor ha ke master plan area bat kajing yaki jompai ba tu kadai be na kajing he plak kador ban hapsil ke building permission ke building cess ke labor cess kiwe te ngi ipat ba tu jing ki kampoi sya te data ondalawan ke ni ka sarkar MDA mementa how arja khatra ha ka bakut jong snem kila notify po ba ilong minister iba hamlet doling la notify no la di notify no ya ka building bylaws jong kemuda jong arja khatsan but la re notify no ba ka KHDC kan long ka way ka implementing agency habede baka implementation ya ka building bylaws te habede baka ta nakalyang jungi kamdan ka jingsio ka bahe katu kat ni ho ngam khamra menta ki slap kat no bade sio henry kla epher bunsha nakaba ka sarkar ka barin menchua arja khasan ka phasio ki pai ba te kani kalong ka ek ba jimtoi pai ba hakwe kalyang ka jingsio ka ba arpat bakin yo ek yeng ki baskem ban like na kajing mensau khamtam bakani ka jaka kumla yo semua mentat ba kren e DCM bakadika run area nam tau jumai desi kum kita bengikwa ban warai ke safety nak kamtaki nok